ku blei pikin nang pet baro but kum juru yaki subscriber temata kindiat nginya pai saka ku bor ke blami na pa kari Switzerland ka badan siapa ka dau ba Europe but ku bor ka long ba min sngi pale ka badai ka spotre ku benai December ki brio ha ka lang saudang chaka perthai ki la le chaka ne ka jaka ka krem tha ka ba ki ong namar ba ka de ka krem ka ba internet ba hadu ka tata hadin chaka jingjor chang utha man taus na ma ka te kari Switzerland but utha ula pen ula ula wandor ha ka dor chaka yeng mane Catholic bala ong ru ba ka ne krem ka dan ha ka te ka sinang Swiss Alp ka badan ha ka te kari Switzerland pat ka ne ka krem ru ka dan ka jingjrong ka ba arpomita ba ka jingyar ka ba san mita pat ki bro chaka Switzerland nu ki chi khat sen ya ka ne ka krem da ka demel bala ong ba ka ka bala sna ban yo ne utha ban wandor ha ka te ka dor chong krem la shai ha ka polior ka lut pat ka tu cha kanan ka badan ha ka te ka sinang pat ka sapen ke la ya kanan ka ba heb ha ling ba ki ne ki ki bala no no ne utha andala shai la dei ka polior bala ong ru ba ka ne krem man manus nem ka chi long kum ne henry man tau snem pat ka long khla na mar ka jing jor chong utha ha te ka ri Switzerland te taka ning say siyang pat hakaway ka video ka bansawan